ka Jingkthang ka ba Kthang tam haga Baibl. Ngai kwa min kren ni ka subject haga ni ka sngi ba menta. Pangai kublai shwai fi wei baro haga ni ka por menta. Haga kerteng ka ba thiang tam ka badan bor tam ka jong try Nongkhryiem jungi u Jesus Christ. Na pediang ifi na ka man sim ka Jesus it pangan ai kublai shai fi haga kerteng ka jong u Jesus Christ. Bangai ang ni ka por ka menta lang ba ka ni ka jingkren kan ai masim ngi kan pasu thu ju shu ngi kam jeliu ya ka tien ka jong blai. Bagata ka dai habang ipuli ya ka tien ngi sngo thu ya ka Kay kita ka Jingkthang ka ba Kthang tam haga Bible. Kitip habaw David uyo ba ukhon jong upang. Habaw David uyo o tau khon jong shitam. Kay ka ba jaw David. Ka Bible kia thu ingi hangni ka por ka manta ka ni ka day ya bangilaban siyam na Samuel ka nong ka kaya thu ingi hangni. Bautraw la syo itay kna ibalakana ka tunga Uriah yaw David ti lapang U David namar ka tau la karpat yaw blay na kabantay itay kna. Baru David ula sya jingit baru la lej baru la tiya akindaw baro simit. Kita man basan ka ying jo kila kami bar kila ying hajan jo ya kaban penyeng ya na kindaw ti umtre lemni umbam kupu lembat ki. Hagi sngi ke bahnyaw itay ikna ilayap. Henry kishakri David kila septing ban yatho ba ilayap ikna namar kila ong hakmi kad ba ikna idang ngila kren Henry ngap ikitien jungi kat noti ba un penkuslay ladi ladangin yatho ba ilayap ikna fikani kadai ka jingshisha ba haba u David ba ini ikon jong ipang ba ila shitam uklembam klemdi uklembam kupu ong katin ke jong blay bat ya kaba shimlathia haga palong sim ke jong ulathia hamadan ong katin ke jong blay ulathia hakndo bat ka Bible ki tho ingi ula sha jingit ulathia akndo uklembam kupu bat ula penjenjar ya gani ga met ke jong habau baini kun jong jenjar kadonot ke jong David kapang pagadonot ke jong David ka Kthang habaw baw new kon jong upang pagata ka longru ka jinglong jong kikmi kikpa habaki kon kipang habaki kon kishitam kikmi kikparo kipang lang hagamen sim Kthang hagamen sim pagade kata mdan uno lada dai shisha kikmi kikpa gi it la jong kikon bamaki ken snobha habaki kon kikti jong kikipang ngai ihang neru sagawai pat ka jingja bahaba ublay upha yaw Abraham ban aitino yalau jong ukun jong banabagi pule ktin jublay ihang ni ba Abraham it palat yaw ne ukun jong Isaac ban ngi ba ublay upan na Abraham yaw ta uba it ba upan kum kay upan yaw ta ukun banlong ka jingknya Fitaray Abraham ukmen Fitaray Abraham usngobha habaw blay upan yun ukun jong nakamanta ka jingknya hoang iya kaktin ka jong blay bu Abraham ulapin ka iya kaktin ka jong blay ulalet siya tagi moraya ong kaktin ka jong blay but undalapoy hakata ka jaka ublay usabatay hakano ka jaka iya ka bawun ay no ilaw jong ukun jong nakamanta ka jingknya kilaylat ong kaktin ka jong blay siya kata jaka siya ka moraya wanda lapoy hangta ula ino iya kata syakri ki jong ba ula kiyo ba utaw kun jong siya utaw lum nakabenta kata ka jingknya ukun jong usngaw lang nga ong hangno kata ka jingknya hangno taw langbrat pitaray ukpa umpang mo kadonot marday tang ublay ba ukpa ubatip iya kata ka jingtmu ubatip ya ka kaban salong ya ka kaban sadya bad ya ka kaban sale ukpa utip ba uniw kun unlong ka jingknya hagan ka sngi bada ka kti ka jong hi undung yalaw jong kun kum ka jingknya shaw blay pitaray wa Abraham umpang ka donut pitaray kam Kthang ka mensim ka jong pitaray
Sngosen ay yala ujong kon jong u. Yakaba niu kon yakaba uda it ukon prangsngi ujong u. Yakaba nado dangrit nganget uju penbam mo uju pentian yagi jing bam yagi shintur gi jong u haba upen yeng ukro ukedop ukejor. But nganget kumukon marwe ukon prangsngi jong Abraham nganget u aiman u ai lut yak ai kaba pan ni ke ai kaba udan kam. Abraham de beruspa u it hor yalo jong ukon jong u namaru de ukon bala khamarwe ukon jong ka jingkular nau blay. Piste ba blay pan u. Nganget bagam sim jo ka thang kapang. Henry kum taru u ai la ka ai. Yau tau kon jong syakata ka jingknya. Pagka Bible gi tu ingi ha Genesis kun nong ba arpu ar. Ka khot ka ba ning kong kum tu ter nga kwa an pule ni ka por. Ka khot ka ba saw ka ong but ha ka ba lais ni Abraham ula kmit ila ki khmat ula I ka jeka na jangai. But Abraham ula ong ha ki samla jong u to sa no pi chani lam bat ka kada ti manga ba uni usamla ngin le ki shatai. Bat ngin yamani hadin ka tangin iwan kelapat chapi. Anda kum tahu Abraham ula shim ya daga ding ba ke jing aingu thang ula bu halor u Isak yu khon ju hunre ya ka ding ba ka tari ula shim halaga khtihi kum ta ki lek na brar ngot rengkat Isak ula kren hau khpa ju bolo angku khpa jonga uru ula ya thu akmi manga ko khon jonga hadin ka tahu ula ong hakmi ka ding ba ka ding henre ha ai u khon langbrat ya ka jingkinya aingu thang baru Abraham mulai tu ko kon ublay un penyo lupa yala di ya ukon langbrot ya ka jingkinya aingu thang kum takilay nang yalet baro arngot rengkat bagi le poi syaka ka jaka ka ublay ulala ong ha u baru Abraham mulai tay ka duan hangta bolo bu be ik tagi dieng halor baru anda ya ukon Isak jong u labu halor kata keduan halor jrong ki dieng. Baru Abraham ula kiner lekti bula shim daga tari ya gaman penyap no ila ukon. Teu angel try ula kot kloy ya u na beneng bulong ko Abraham. U teu ong hakmi manga. Bolong tuat bu ila kekti hau tau samla. Namni wat lei ru em ya u naba minta ngatipken ba metieng buram ya blay. Naba mem shim labat no wat ila ukon. Ya ukon marway jong me nanga. Baru Abraham la kemit lagi kemat baru la kemit shan. Baru kemit ulang berat na syadien. Bala soksat nakireng jong u ha kabeniap. Tiu Abraham la lek pula shim itu ulang berat. Baru la kenya aingu. Ya ukum ka jing kenya aingu thang. Haga jaka ukon jong u. Baru Abraham la kot kerteng ya ka jaka Jehovah Jireh. Kumba uda ong haduk kani kesengi haulum utrai on sayui. Pi tharai ublay umi'i ke donut ke jong Abraham ka pangkat no. Pi tharai ublay umi'i bu da tunjuk sisa tu do kata-kata ngangai Abraham bu yo e kani ka Khubor na ublay ngangai boro simit ula jaumat ula Kthang ga mensim uperkat kumno ngan le. Uni khon banga it uni khon ya ka ba tang sudai tang tok romlong tang sumong khendiat romlong minta dak laga jong ka khti ngan dung ya u. Pitharai gampang ka mensim, pitharai ka sukse ka mensim jong Abraham. Pitharai benut, pitharai sungu syep tieng ben le kata. Pitip ka donot jong ka Kthang ado kata-kata. Henry namar baka de ka ktin ka jong blayam. Uko ngu ya kata ka hukum ka jong blay. Uko ngu bat ukloy ban ai lau jong kon ba it jong u. Nagbenta ka jingknya. Ni ihang ni David usosi namar kon jo upang ngihang nim tau Abraham ru kapang ka donut ka jong o habon ai lo jong khon jong na ka menta ka jingknya banganget ka ba ka donut ka ba kampang shu ka de ka jong blay habau yo I yo khon jong ha ka ding pana banganget ka ne ka de ka jing susi ka ba snosi Kthang bat ka ba ka jing Kthang ka ba Kthang tam hado bau blay ukan ria ela ka jong ka khamat hado bau jisu ka ding pana ong ablay jong balay me I no enga balay bau blay I no balay khpa I no lo jong khon pitrai udan hi khpa ubala ban pe ila jong khon jo kumno bu sha jinjar
kumno bu sha kata ke jing shitam kumno bu sha kata ke jing sha krenben ya kata ke jing mong ke jing dat ka met ke jong u ya kita ki ya kata ka sni do ke jong u kumno bakala mi na kata ka met kumno ba kala no lember ha kata ka jing sha bom ke jing sha krwit ba bangi puli ngi i wa ta ki sau ki da dat ya jisu bakata ka met jo ka da jot rathai phithara yu khpa un su ba se bani i kata ngai ke donut ke jong khpa ka pang ka kthang adu kata kapang adu kata bangangai nan kanong no ka jingpang ka ba khampang ban yakni handai khupau ai lo jong ukun jong na mar bu i yang apa di pi tadin ta kwa ban ongi pi kani ka sngi ka bamta kamdan da ka wai pat ka jingkthang ka bala ban kham kthang yakni tadin ta pidu no ki ba hieng ka basam pidu no ikun jong pi pidu no ipara jong pi pidu no you know mo yagita ka ba pi pi sngo ba yagita ka ba pi sngo jan yagita ka ba pi don jinga dai pi pang ta ka men sim pi ong balai bo blai le kam ni kan ma ni ka wei kam dan ka no ka jing thang ka ba kham thang ban ba pa uk thang ban yu i lo jong khon o bo sha stam na ka ban da ka pop ka jong fi na ban da ka pop ka jong a hoi abraham uk thang ndeu blai u klem sha bo abraham undong la ka jong ka kti ukpa usha elo jong khon jong u ban sha bagini kishipai room kin pinyap kin pinjenjar kin pin kordit ya jisu usha baru jisu pitarai kam kthang ga dono jong ka kthang ka pang hadu kata henry namar ka jinge jam usha la ka sha na ka banta jong aba jong fi tadeng ta kon ma ga ne ka wa pi kthang kan mau bakata ke jingkthang jong fi kampat kthang kumbau khpa uk thang na ka benda khon jong u na mar ka jing it ke jong u yang ha ba di fi dan kan no ka jingpang ka ba khampang ne ka ta ka jing kordit ka ba kham kordit ban ka ba jisu u sha aga ding phna na ka benta jong ha ba jong fi nan tadei ta kan mau ga ne ka we pi ya ka jing e ka jing jong fi pi mat e ka jing kordu pi mat e ka ta ka jing sham ki ba thang ka man sim jong fi kan mau no ne ka we baga jingkthang ka ba kham kthang gam dei ma fi rei do khpa ba kthang ban yo i de la ke jong ki khmat yo khon jo kumno ba ki pin stam kuno ki pin saja kumno ki pin kordet yo hado ka ching yap kam dei ka batang shipang kam dei ka batang shi minute kam dei ka batang shklemat ka dei ka proses ka ba jrong ba ani kam dei ka ba suk ban yo i lo jong khon bon sha kat ni hagi kti jong kita ki bamman hagi ta ki kti jong kita ki shipairo kam dei ka basok la dau hukum ya laki angel ngai kinwan menyerap yo jisu la dau blai hukum ya ka ding ban ha ngai kan da thang no i kita kinong le dusman la dau blai hukum dau jumai ban khlem ban tap no i kita kinong le dusman kan jabet rei khupa usha berupet bang ngai kita ki umat blai ki umat thang ki jao abo khupa yu i lau jong khon jong bo sha hagadi pana ni ta mdan uno bakam i pi like ukpa jong yu ba bane paru jesus christ khon jong mdan uno bakam i yangi mdan uno bala khampang ban bapang ma u mdan mono bala jinjar kum ba jinjar ma u mdan mono ba kthang shisha kum ba kthang ni ta kwa aban ongi fi gani gsi fi kthang kam sim kan ma na jing kthang ka jong khpa ba bane kan mawi ka jing pang ka jong Jesus Christ kan mawi ka jing salang ka jong Jesus Christ kan mawi ka ta ka jing sha kordet ka jong ya ka ta ka jing sha pin saja ka jong kam dai ka basuk bat haba pi i ki ni ki baro ban nga ngai api sung tho i ta ki baro la da ja ka ka ji im ka jong piru ngai fin yo bor ken na ka ne ka jing sha ka jong blai na ka ban ta jong ban nga ngai ka ni ka khubor ka ni ka sngi kan ai ma sim mi pi na pren ji fi thang ka man sim ni kan mawi ka ni ka wai bam dei ta ma phi ba kthang wado blei la kthang na kam ta jong phi na mar bu it balat fi usha e jing kthang usha e ta jing pang e jing kortet in do ai ni por ma ta tra ni ka por nga ai ngo e me ko pa nga yo am sngo ni ka khubor ha ni ka singi ka bam ta nam da ni khon ki jam nga sngo ni ka por shi bon ba ni ka por
Kibadon ni kamen sim ka ba kthang, kamen sim ka ba pang, kamen sim ka ba sngosi. Namar kadon ke jingcha ka ba sngosi ke jing im ke jong phi. Phila do no ye kita ki ba it ke ba thon ke jong phi. Ho ka tanga ka do la jong tanga. Ni utanga la do la jong ka tanga. Ni fila do ile jong ikon. Ni fila do ile jong himmen ipara ye ba it. Ni fila do no i mei ba ipa jong phi. Ni fi do no te kita ki ba yeng ke ba phi phi it. Kthang ka man sim ke jong phi. Ni lang ba ka ne ke jing yeshem ke jong phi. Kapen kan ma oru ingi ne ke sngi. Bautrai ru ulak thang na ka benta jong ha ba jong phi. Ulak thang na marbu it polat ingi. Ulasha la jong ko. Ban yo i dala ke jong ki khmat ya kata ke jing sha pen kordet ke jong o. Baru jisu dala di umat ru ya kata. Ha ka met ke jong o. Ya kata ke jing pen saja ya kata ke jing kordet. Ulapang ba ulak ang ru na gading pna. Ali lama sabak thani. Ablay jonga balay mala it no inga. Ngisuk tu trai. Mukpa umla shwan pe ilo jong kon. La pai wak la ke jong ke khmat. Bat habo i lo jong kon jo o. Usha kordet kata-kata. Trying is ngongo ko na mela sha kata-kata. Mela sha go rat ma it ingi. La da mem shim la sha. La da mem shim la ai lo jong kon jame. Shano ka la wei ke jongi. Ni ai ngo mela pa lo jong kon. Ban pen em yangi. Bang ai ngo na ko benta jongi me sha kata ke jingkthang ka ba kthang tam. Mela sha kata ke jing susi ka ba susi tam. Mela sha ko rat kata ke jing yap ka ba kordet tam. Tang na kabantaban pinim yung sungo plat try mga doay man ay man sim ko try ini ki khon ki jo mek wi la mga ni ka jing kthang brida ma ki kthang re mer mla kthang te try me sungo thu te try te ki ba kthang madala di mla mat ki jing kthang dala di ko try mla mat ko kan ra try de me shu shong ka ket me shu pet de mla mat dala di ka te jing kthang ka kthang kom no mla mat ila di ko try ka te jing susi no pa deng ta me sungo thu kam ba ngi ko try me sungo thu kam ba ni kong me sungo thu kam ba ni ba ko try iba mat ru ya kani jing so si ba kani jing thang bang ngi ko try de ma me ba tingen do man si ba ko chong me adwa ya ko fi ba adwa ya ko fi kong ni gasni ba kani jing so si ki jong fi kan ka la sha ga jing kamen ka jing yam jong fi ga jing rkhe ho ka jing so si ka la ban sa shimit ka jing dum ka la ban sa shimit re man ta ka wan ka jing shai man ta ka wan pa ka jing kamen ha ga jing im ga jong fi ba fin kamen nang ni sha khamat na marba pidon you try uba iet ya pi uba small to kam bhai pi na duanya kar khoi pi ga ne gasni hak teng wi jisu no pen amen but amen try na kar khoi pi ngin sai shambyang asai gasni ha ga oi pa ka khubor step blame da ka borom ga jo